Ki kato kane ki jait niam ki babon tam hapo kari India barok kawe. Ka jimbun jong ki brio balakan thup lang na barok ki jait niam kalong chispa arpo wei kror prapu sanlak 1,000 khandai spa nyopo ngut ki brio. Ka jimbun jong ki jait brio Hindu kalong khandai pun riu kror riu lailak nyopo prajar praspa riu prangut bat ka total percentage kabalong nyopo khandai point prapu wei percent. Ka jingbun jong ki jait brio Muslim kalong khat nyau kror arpu arlak sapo 1,000 chispa sanpo prangut bat ka total percentage kabalong khat sao point arpulai percent. Ka jimbun jong ki jait brio Christian hapo kari India kalong ar kror nyopo pralak khat khandai hajar sanspa prapo prangut bat ka total percentage kabalong ar point laipo percent. Ka jingbun jong ki jait brio Sikh kibangi tibru kum ki jait Punjabi kalong ar kror prapu lailak lai hajar chispa khat riungut bat ka total percentage kabalong iwei point nyopo ar percent. Ka jingbun jong ki jait brio Buddhist kabangi say yoi shaki TV lani shaki ri bapher kum ka Nepal ka Bhutan kidon kumba prapu sawlak sapo ar hajar khandai spa nyopo ar ngut bat ka total percent kabalong not point nyopo percent. Ka jait niam Jain kidon kumba sapo sawlak sanpo wei hajar nyo spa sanpo lai ngut bat ka total percentage kaba 0.37%. Kiwei pat ki jait niam kidon kumba nyopo khandai lak laipo nyo hajar nyo spa laipo saw ngut kabat ka percentage kabalong not point 0.3%. Ki wei pat ki jait niam ki bomdai ki Muslim ki bomdai ki Hindu ki bomdai ki Christian ki bedon laki jong ki don kumba arpo pralang 1,000 lai spa lai ngut bat ka total percentage kaba 0.23%. Te perlok lada fi sngau tenat yau new channel sngau ba ban subscribe khnang ba ngangan la ban pemi phi kum kini ki jait video bat ya kani ka data kabanga kren bat nga ai phi kalong house name arjar khatwei house name arajar arpulai pan ngan sa snapan inda ngala yo ya ka video lani ngala yo ya ka data khoblei sibun.